India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Hakane kesngi balang balala ke Ukraine kala ai tino ya ki kendai ngut ki Shipai Russia ki bela syak kem na ka benta ke jinglat no jong umeya ke Melitopol u bela syak Rahbor no na ka ni katayo balala ong galat pathai khubor jong ke Ukraine na kaliang ke sarkar jong u President Volodymyr Zelensky kham min shwa kala pen pau baya umeya Ivan Fedorov la pen lat no Henry kam shemla ya thu bnya halor ke ni ke benta ya u Ivan la penlat no na ka jing sha set ha ki Shipai Russia bat ka Russia kala priang ki khendai ngut ki Shipai ki bedang kha ha kesnam 8000 bat 8000 lai kini ki dei tang ki khenna ong kalat pathai khubor bala shemi ka jing kren jong u Zelensky na kaliang u Fedorov ula ai ka jing khuble ya u President Zelensky u bom shimla e no yu ha ka jing kren lingba ka phone ha ka ba ula pen pauru bu ula long uba koloi ban shim ti biang ya ka kam hadien shi sngi arsngi onda ula kham khlan uni umeya ula sha Rahbor no namar ka jing kentat ban ai ka jing trailang bat ki nong shon kani ka long kat kum ka jing pen pau jong u Zelensky ha ka wei pat ka benta kat ba ka US kala pha ka jing rap ter thma ka bakot hado shi billion shapo ka Ukraine na kaliang u President u Joe Biden hagasen ke beningkong ula khot yu Vladimir Putin u riu pentrim thma ya gani ke jingkren u Biden ula persha bat pinram je da ka Kremlin na kaliang ke Russia kala kenno kunla ya ke US halor ke jing penyap ikispa hajar ngut ki brio ha ke leng kiri ke perthei nginget bayakum kate ke jingkren ke bakhlem nongrim persha yu unong yalam bahakli do jong kari ke dei ke bamla ban pediang namar day ki bom jong ka US ki bla penyap di kispa hajar ngut ki brio hakeleng ke berthei ong ki lat pathai khubor ki bla shem ye ke jingkren jong unang ai ktien u Putin u Dmitry Peskov